So let me have my say. Kasyong inyali ayu. Long the students and the stakeholders are against. Ya kaban pelong isi usukla ulatho na do September. Kadang ka written record ngala share phiru habang ong usukla bang inumla on pelong isi because tamdei ka kade sa strong opposition. Katakan saja people na ministry in report he reply to usukla. Peruntuk usukla kamtre pelong isi. Wide order kamtre. Yang ala coach putrik balik sa Delhi, kijuk kibri ko bangay kendung malakapor. Habang alik sa Delhi, ngawang iki plainly ngong sir, it cannot be done because the atmosphere is very vitiated. Ha kasli Thursday apa kifun janmit, yung this has come from the highest level. Now filaban stook away. Ngala akan argue with the ministry up to some level because kani kajuk ministry ko funding. Prof Sumarbin umdol ong bahakapwa boleh Jingbatai hakajilang ke Nehu Delhi ha upna Jemang oleh kumu finance secretary jong kani ke sekolah bat tip bakin tung eu kumu pro vice chancellor ke Nehu Shillong habakran hol ke jinglang jiman ke Nehu Prof Sumarbin ong bahakani kisan benai ulale kat balak ban penia ya ke Nehu Academic Council hak balala ru ban pri ya ke hostel ke basis pak sit hak board ke barit hendai Daiban sutu ba Profesor Prabhasyan Kalachkula udang dayu baisan silo ke Nehu. Orang itu ba mensiam snem ke Nehu ke ayo ke Kren san pu lai krul hendai ha kanik snem rasya khati sia ke lai pu krul bat kanik kala kata juro ya company ya kam ke Nehu ha ke bagi babun ki benta namar ba tang ban seu ya kinong trai ba thung kontrak la kot sia ke sau pu krul ai ha ka sisnem bat ka jingmi pat na ke Nehu kolong tang kumba ar pu krul ai ul ong ba oleh si Delhi ban kerpa ban abisa biang ya ke Nehu bat habalai si Delhi hab ban Pynrit kum ke Khnai wat la Hangne hasilong la ban Kren Baheh kat bamon ulai tu ru ba Prof Shukla ula patai ban khot ke jinglang ke Stip Council meeting nanduk benai nailur handai ula kentai nama ba kamlong ke jing nama ba ka jinglong jiman gam patlong ula ong ba wat lagi samla ke yakhi la sistem ban weng yo Profesor Shukla handai kimla tangba hakawai kaliang ge job nama ba don shu apo Nehu Profesor Sumarbin ayo pediang daga phun ru na Delhi ka bal patai ban khot ke Stip Council but kalau ang kebae me persya nagi bajrong kamtam haba kani ke skruba Nehu kadai ke bahab ban pan jingarap lente nama ba ke jingmi yang ka kalong tang pra persen na ke jinglut baro haba kubur ying dawa ke samla pulih ban long ka ST council meeting Nehu Profesor Sumarbin ulaong ba kalong ke badai ban long hapo Nehu handai hapadon kanu ngi jingjia la ban pelong sabaru ulang badai halo ke jingmi pajba samla pulih ke Nehu hanin ke sengi bawa pa ya ke city ya ke ministry ban weng no ya ke jingrang jong ke Stip Council meeting sung thu ndiap ma hi ha ubanai me la putrik por kalong to ke isi isi Delhi hang tu ngalik kum finance officer na khamtip ba yanga antung kum o provisi jong ka main campus but kadai na ministry ba ki pa hang tu ke propose kerteng la ke kli ni isi member de director ko propose ba ngadai ban shimanga ngamtip balai ka makila consult kyang ade te nar ko tola pipet ka minute su jongani ka isi kinong kitho ba for smooth functioning la thuinga for smooth functioning of the university ba dikini san banai la pipet ngira le kapala ban panya ekta ka university hagar kom ko bajai ko ba ki exams ki bet ki ya khaman mo nda ba deng na pandap ka academic council na chair ma ka academic council hendai pa ka juk apor mira play ke hostel ka sispa tam sispa si nanti kentai ha ngila la man le subun ki hakta ka bor ka barit ke jungi namar phiriban suthu ba u Professor Shukla u dangdai u vice chancellor mo ba ngi khamla ban weng u kata ki ching sisa ti ngaru man la kapor ngala le ngap le chedeli la line association ki khot nga wot kitu ki official director wanda secretary ban Kren Halor ke jung penya jung university pi ngasuk kumangala ong mene ni kini ke university ni dan kita ki ni ong ki recurring expenditure mot kini di expenditure ke bangi CU ki tulap jung kini ki khamtam ki casual jingi dan hatu sia jar mot ki casual security kini kita mo hang tu kadang tulap jung ki kadang ka tulap jung kini ki contract teachers kadang ka bai light kadang kini ka bai student kini ki lab equipment students kini kita bon magi jinglut ki ba ni yo ka grant nang ni na nalor ka salary pension ni yo ka grant ni na ministry but mensim sem yo san for like crore how ni snem ni sakati how banai sobang nong provinsi how banai April
me nishakati nakasan pulai shaka lifeway crore to perkan pise tang ka bai salary jungi ya ki casual ki contract ni kari 4 crore si snam tang ka salary jungi si ajar ngot kine mo ni ya tang lifeway i jingmi jongi internal revenue bangi ong iduna ba ilong apo crore apo tam nomor pale baka fees ku jungi kalong bedunado ni ti si senang pun singi ibom dan bisa ngana le chile cha pini iki records ki dan nga tho kat nutlik city ngana le haru license city cha ministry ban kerpat iki bakin asu su pisayangi hakta ka bing ong ka revise budget estimate of December ti ngayele ka bala provinsi de jing nama ka demand hang ni ka bobon kinung kai ki hap Khnai ka ni ka hap repair ki quarters ki Khnai ka hostel popli ka badi hong Hajuk apor ngap save salary jung staff sungi ki popli ba casual worker ki ba yo nak ta ka head ka bangi yo ka kering ti ngai le ka pala ban pendai bet ki hap Pynrit ile de ka pala nomor finale ci Delhi hangni ngilong ki Baheh ni ki klan re nanti ta ngim don bor ti ngale ngap pendam ile di ngi Kren munta man suong ki Prof Sukla ula pha ban pulong ki isi da ka order jung nado upanai September lada ke isi kamlong po campus kadai ke bong khna bokadan ko notification jong ministry baki isi ke ban long mit hamin campus very right ngar masih kut kata ke juk sithi yusukla ngong as per ministry directive ndai kadan ko second line ke bong me balada kadan ka condition ke bong ke ba extra condition ne ada condition ke ministry ke ban yo ka jingbit ministry badai kata ke phone call ke boka jingbit kila nong bali sa di kampan ke jing tho nomor kani balada keren ki kan usin but habaki ai nga ka directive untuk nga pen kelai ka ke jing tho su register ban ngamak seki bat ke jing thmu kalong ba banginum ya koi ke jing ele mentah bat ka ministry hi ngila ban ele bat wei buri sukla to unlet nyok tang lanu handai kat ke ministry nya perkat long term relationship bat ki tapi penpam nampak ia kata habidi begini si ministry habidi begini ki kendung kan dalam lagi mala ka por ya bangalet nang kumbangong pi ka sputrik bangalet ki ong nga ki khot meeting ki ong ba medem pulong ka meeting mo ngide ban pulong isi dili hangtu ngala ngaresist har utuk ko but ki ong tong in secret nre haba ki Kren ki ong bala has been decided nanta Ukraine du briu bala Ukraine nga malak por mle Ukraine u a ubi ba ngam itu da ka phone ka ba so kadi ka kamram jungi at some point of time ba ngina pan comply ku mga ong ipi ka phila bani menjur na em nre ni long very delicate ka balance ni nomor bale hakar ni ka por hangning dan student stakeholders kum ki nong penyai hangni kadan ka ministry ka ba funding ni nimla mensu kadan he ban he bat ki man ka por ti ita di jing thmu bat si Sngap kata ngala kandu ri student dala da pa ka ngong pe ni long in a very bad shape ka finances ka jungi te na kala ngak kerpat la kata ka ministry kala ai ka order kunta bat ni le ti teng ha phile chi Delhi hang ka no ka jing Pynrit ila de nam ta ka university nomor ni stu ni sitom si sa ni jinja si sa habidi begini pi ong begini soot kata ka pisah daki keluar atau kai ka daw bagi ot atau ki ai ka no ka ang kadaw ki ma hi kawai na ka kadaw ki ma ni explicitly kim tho shu ong bai bahaw ni u ka chithi ka dan berkhoi bahaw usnam arsan arpun re financial year ka jing phi ka allocation jung phi hapo kani ki ma ot ki ong bai ka allocation jung phi gare life way crore ha ti manta par khat se tang ka wages jung ki casual last year ni spend 4 crore ni atang lai phoi ijing mi na la ding hap ni ai bon ma ti teng ngasutu ka jing dom jung ki khna kablong ka badan bekas kaptu gila sacrifice le hang strike ndai ngaset kerpat ya mal lagi meeting ang pai ngin hap long delegate yu sukla te tong ila fight kan ni ngar ng resist ka bangala no ndai habade ko ministry ni happen jam ni lari taktuk yang akan do soban lachti last week kan do yang kaju ingong ngong ba ki ong berfide ban wan tu city nomor Halor tu city register ngong pai kaban wang wai la isu city ngap Kren yang nomor UVC mentau la DU chairman jogi isi wai pila notify ngap ong u pat ngak Kren u ngong ko ban notify nomor ba ka e ba ngai ka report in writing ru ngatho ba ko por you register ke abun ki khna ko pressure ni la ding ni tieng ka well being jong safety kam tam bri wana ba tenak ta kada ngom ong ki khna ki le en ri teng sim ka bu bri mo so nga kerpat yu nga ai ka writing ru yu nga tho ba kalong ni register ko ay nga in writing tingil ak pasang tu si ka bala ndrei kamdon kata ka jing su tho bat sukla phite ko pen e tre te ban ong pat na tu si nga khamne e kom de ka jing sa
ngamla ban IP kerteng rei ngala kontak i senior official jong state government ngakarpa iki bagi intervene mo kasithir kadan ngamla ka note kadan ngamla ban ki ilut nomor dan ki bangile aku bari fi ngamla ki bri ki la batang shu jeb ja ki wan Kren ki ka press conference ni himla balem ta nomor ngi ki official ni Kren ngele in the back drop kat bangila mohan background banwan ra kata kajingnya jai ka university nrei mentang singi ba hatuk singi ki wan kindia ngut ngong pe lara mo ni hapan yele ngan yele ka bangla nrei mentang singi habal abun ka justifying haru habal abun ka tu ka justifying ha because ka voice ki student immediately nga ai nak tu sti but ngala tho su ka ngala ai city su official jung ministry ngala ai kan whatsapp ndeu sti visiru ngai there are hundreds of students here and they are asking because kata ka jinglong democracy ha ki one ki brio da bon kamon ka mon jumki but ni kumki namar kadan ke exam lu ta ban long kila siang ni suffer ke exam de siang ampa ke exam so ke exam dan tenteng apa pun brio kum tu ki usim ka pus brio na bar su pas jai la shan significant bi la sia ka ke baja kidan ki asot ke saru mentar kidan ya nim kwa ke insecurity ke campus ti ha lawan ka tu khna ka justify yang kita ban omba ki option pet ki khna lawan kadang ka pressure mentat ni namar bale kan efek ka campuri diki so teng ngasku biek namar ngala itrejan ma bikni khna haki kam juki bon ma ki kam kini usu kile kapatei sudah on fi bon ma kila sna ki pas chat kili ki program juki baper ki kwa ka SOT library ka belum constructive ka jing kwa jing ki kan pakas ka pangut yang aru bangan haban ayu teng i kumangia namta wei brio ni hape class no pramangi nek jing jing sisharu baka university kadan in a very big crisis amdai tang financial even ki non teaching ru pingi operate tang 4% na ka sanction steng jung non teaching i ba pha singi but shanga kam tam provinsi ba philiban convene pha register convene ngong shong AMCM you in writing ngong pek ka bomlong namar ki khna kim sontanat ikani kidan ka opposition but kadan lu kata jing suthu ba katu ka isi jing phi ka bolong ha laiputrik umi ka kelas isi mo tinga yele ban resist ka bala wat ngatip bau di visi nga de tang provinsi hnrei akash putrik ubanai Oktober kita kini all in record ikna yo ki ong mga syukran thau ngal asakhot yang ase Delhi saman yang ase Delhi hawang le Delhi ngai kundu director but under secretary phila banong balai tang director nomor 1 director le di Baheh wa bari in charge ke Central University sani di burit le singi ong director under secretary director means ka level jung nomor hak to kopor wat additional secretary don chu hak to kopor tu bawan sini ti ulai kundu inga bot under secretary but kila-kili yang ki ong ba balai bamla ampulong ki isi Delhi tengah peni bang ki wat perkhat hadu Delhi rung alai ngapli ki hoi kamnon record ba nong khna kamnon record nomor kolong unta ka jing ha jing ya jum ki kam jam mdei rekat balai isu tho record ti nga resist ngong ngong kadan lu kani ka jing su thu khna ba proses sukla nom longso but nga so snei ri khna nomor kap tu kila fight nam ta ka ban pen mi yu sukla ngai ka khamla ban long so nga so snei ki run rai kala de ka big achievement ki nomor hadu sisna man ta don chene ti kumtangi penyai but ha ka apsau tarik na apply tarik jom Oktober ka wan phone call na ministry ka ba direct nga kadi jing sisa ka phone call phila banong balai phimpan phila phim tho phim Kren phim ong ai nga rejing tho mar ni ki ba penyai university ikiju ki bri ki bangile kendo pon sen da ka official da ka phone ki kolong official haba ki ong you are directed to inform the register ban convene ka isi meeting ki ong with all seriousness tang na katur pilasto and it has been decided at the highest level ngamla mga provinsi uba lek kerpat na ki malakapor nam ta ka jingrap nam ta ka university ban sukren he malakapor tinga nga direct you register in writing ong ba ngalayo phone call na ministry but hang to hapo apor bang thok ka email you register ngada mark ko ministry under secretary su director khna makintip pakadai naki ngile amta namar habang yo verbal instruction ni tho amta kala phila ban ong ba am phili ban demand bet ka jing tho kalong ba suk la da phim don hak suki na bi ban su ba ni de university i patang 5% ka jing jumi na ka total expenditure internal revenue te kai ba kalong ni kan appointment ko jung bc kawan president of India pi kan ka arrangement nei kabam judan hari India hai ban haru sisnam kan
dan cete kabor kadang Nehu ngangari provisi udi ma ka pi pilaban ong mantau suk ngasat bon sen Prof Suklang anda challenge ong sir memdan has station so ka ak ong bala de memdan station udi provisi ban bersim charge ka ak ro ong ba mder tang provisi senior provisi de bersim charge mot provisi na pura na mag senior ba ila thung sai inga ka ba ar Prof Sukla usat argu kalainga wong it is not that I am not in Shillong. It is I have been driven out of Shillong. It's not that willingly nga sa sini. So kilong complex ba kanika case kan? But kat potong don visi ni nganong kumnoy pi ngina ban siya balance ta. Terus perkat yang ase ngah balance ministry visi but Hangne ki association ki ma jidong kam jenmin jengki. It's not easy ngong kisan banai kan? Teng kadai kena untuk si bapiki ongi. Kena mentang nama ngasih kapak ki ngong nai kot press ka wadai bagi ong ki nai penlong ma nama la sat ki beri bopech pang Nehu ke la sat ngir ke la sat bopi ki wan ndia aku ngot ndia kata ko de ki sisa nama balai ba utai Prof Sukla ni ke ministry kat ngut ki wan ki no me kat bawan nong beri ni me langai tolong minta wat ke ministry perkawan sini kawan nomor bala ke puk ke jing le ti na parang ong khna ngong bapai ngan yele ka pala ban convince you Sukla ne ministry ne ka government ngan le ka pala ngamla ro so de fi ha ti mentapat haba kilawan ka tu ngot te ka justify ngar ban sim ka decision ku provisi I ka justify ka tadi ka tu kila accept nan panai kan ni jum am kila accept na mar ngi la thok kalai bar ki member jung ki si mo ba ki khna kilawan de ki pau swa te ki hajar le se kilawan ong ru but nim ko akan let them situation kom last time mo nama kadan law and order security implication but nim ko aru baka exam kan kta ti mentak tu recording tu phir apan I kat nungut ki bri ki wan kam dai su ba ta wan tang akol ai pungut mo kadai ka jik sisa kata mo ba nga lada kadan ka por jangan nai na wan tang I weiru ikna na wan ka demand ka badan sisa ka por jangan ngala ndrei hapam dan ka por ni hap up ya kata ka kum kini ki jingja teng teng ki no ki penlong ini penghap sim ki decision maybe ke ministry kan baik itu ke report kan ong auto he is compelled so that is why kan hopefully no dan kan ka igi pengong ki retire ki non teaching ki bon ba perkat se nak siswa tang sapungot ki ki staff non teaching katuru ladang hapan advertising hapan yo permission na ka ministry nomor pamenta ofisi tang hadin rubanai inum syak syak advertise long kadang ka rule kai so rightly or wrongly ngam yero elo demo ngam ong bangale ka badai Nrei ngala persang kat bala ban balance mo nrei haba kawan ko order nang tai direct mo ngala ngamban se bangan le fo ngapakat long term university kat nu nya so nrei haba ki khna la one in such a large number ka chulong ki democracy ki bri pai haba ka justify yang iru kon ong pai hak tu singi ki wan khna ya Kren gupli hak tu singi ki khna ki long sang ngim ko ban thut mo ni wan tang kan ni na bita patar jing sisa lar ki wan sangut ki khna andringut na shpungut lar shi ong tongen menjur katar ka engi nomor ba mo ni ha paniru ya ka ministry menta abang thok ski ministry ki tu sti pule ngom ba na hundreds of students are there ki bawan kamu bangim ko kan affect ki kan so that is my explanation and try and build university mo